Khublei paralok. Mynta ngi don hangne ha Police Bazar, mynta ngin pyni ïa phi kumno. Ba ka la kylluid shisha naduh ba la weng ïa kine ki nongdie madan, ki hawkers lane ki street vendors. Phi ïohi peit. La miet kumne ka por mynshuwa kynmaw haba ngi ïaid khapngiah, ym lah shuh ban ïaid. Don kito ki nongdie jinglehkai khynnah, don kito ki nongdie jingbam, ki nongtyrwa muja, ki nongtyrwa soh, ki nongtyrwa bun jait jait second hand. Hangtei haneng lei don ki nongrwai ong 50, 50, 100, 100, 300, 300. Te mynta pat de kiba pynkhapngiah ïa kane ka jaka dei tang kito ki kali, kito ki scooty, kito kiba shu ïaid shane shatai. Peit. Hangne peit ki don tang kine ki nongrwai. Kine ki pyni la ka jong ka sap. Peit kane ka jaka, kynmaw ba dei ba ji die second hand hangne. Peit, kylluid shisha. Kylluid hi jai, da phi wan ïaid kai khamtam ha ka por mynmiet kham shibit. Phin ïohi ba kan kylluid bha namar bun kiba la leit sha ïing. Phi wan ïalam kai khun ruh ka la long, la jan miet. Ki khun jong phi ki lah ban ïalehkai hangne, rah syndon da ka bol. Lah da ki jinglehkai ruh phi lah namar ba kine ki nongpynkhuid ruh phi ïohi ki don. Te ka khuid bha khamtam namar ba ki don ki nongpynkhuid. Te mynta ngin na poi hangtei ha Center Point syndon mo. Hangtei lei don kito ki nongdie bilun, don ki nongdie shana, don ki nongdie kito ki fast food, kito ki kali kein ki kham pynmih mo. Nongdie fast food, ki nongdie laiphew jait kiba phi lah ban ïoh lut, ki nongdie slipar, ki nongñiat sia juti. Peit. Mynta la duna beit ploiñ. Peit. Hangto don tang ki nongïeng kai, don tang ki nongthied jingthied. Peit. Ka da kylluid shisha shisha. Da sorkar ka plan bha hi ïa ka city, kan pynïoh jingmyntoi ïa ngi ki paidbah kiba ïaid kiba ïeng. Peit hangto surok ruh ka la kham kylluid. To ka dei ka Center Point Hotel. Ïohi im. Te ka dei ka State Bank. Te u lum Shillong shatei. Ka la kylluid, ki kali ruh ki kylluid bha. Shillong, Jiba Care Shillong. Peit kato ka jingitynnad Shillong. Nangta peit shatei sha katei ka Melody. Ka itynnad shisha, la itynnad shisha, la khuid haduh katta katta. Te kito ki bym pat wan ki lah ban wan. Tang ngi leit shatai shiliang ka lynti kaba leit sha Vishal. Ngi peit kumno. Nang don ym don shatu sha lynti ba leit sha Vishal. Nga ngeit ym don shuh hi. Tharai. Te nga ngeit ki nongdie madan ruh ki la ïoh jingmyntoi namar ki ïoh jaka kaba bit, jaka kaba la kup slap, la lait na u slap, la lait na u phria. Hangtai hapoh MUDA, parking MUDA complex. Kane ka lynti pat kaba leit sha Vishal. Kane ka la long kham pajih na ka lynti, na ka surok. Hangne te ki dang ïadon iwei ar. Nga ngeit kane ka jaka te nga tharai sorkar ka shah hi, tharai ban die. Peit kito ki don. Hynrei te la da kylluid shisha haduh katta katta. Khublei paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.